Liat sngi shoban thau ka sarkar bathamai ka jalla hapo ka jinga lam jo ka NPP bat ki we ki parti nakalian ka UDP baru ka PDF mardor ki lalek bantarwa ban ai ka jingkarshan lang haswa ba kita ki arteli ki parti kinlek ban ai ka jingkarshan ka kanhun jo ka NPP kaladon lai pu arngut ki MLA kata arphun reu na ka NPP arngut na ka BJP arngut ki MLA Shimet bat arngut ki MLA jong ka HSPDP na ka jingdon jong kisan pukhanai ngut ki MLA la makadeu hang ni dang hakane ka singsa janru kilami ibun kisang bahalang bat ki we ki kanhun ki badawa badai baik banyu elam mega sarkar bathamai daki parti rulum bat ba menteri rang baru undai ukhasi aha kate ka sngiru kala donwat ka jingthangi kiteng shop jong ki arngut ki MLA jong ki HSPDP hadin ba kilarai ban lek karshan no ye ka kanhun jong ki NPP